kubor nakaslem jong Nlcn Hima. Kipulet ka jela ka sengi Pule Khlieh thu bau chairman ka seng le no thamai National Liberation Council of Nlcn udang dai tang Khynnah barang Pule School. Kipulet kila kem yu new Khynnah ka sengi balang hadian bola dep wan tho ek examen class 10 school. Nalo jong te Khynnah kipulet kila kem ru saya henriung ngot ki weipan bakan thop ya ka wei ka long kami ya ka bala keno baga dei ka nong penrong ya ki record syaka Nlcn bat ka nong lum ya ki jing tho. Ha kami jo ka sengi balang sa arnut ki bala syakem no West Jante Hills kat baha ka sengi Pule la kem sayo area commander ke East Khasi Hills ne yodu Shalom. Haduk menta shi phongot kila syakem ha ki pulen halor ka jing keno ba ki dei ki nong yalam bat record ke Nlcn. Ibudet kila kurup ru ya ki kot kisla bat bun teli ki mobile phone na ki. Uwei uhe pulet uba klem kwa ban pen pau kerteng. Ula ong ka jing toket badang sedang ka pen pau ba uteu Khynnah ude u chairman jo ka te ka ken hon le no. Kila sedang ban toket dia baro ke bla syak kem bat smoto ke e ka jing tmu ban thau ya ka te ka ken hon Nlcn. La ong ru ba ya uteu Khynnah school uju ya kren bat ki katu ka ni ki ken hon le no ba shirkai ki badan ha ka ni ka than. Namar budang de Khynnah uba hapo khat prasnem ki pulet ki haban pha eu te Khynnah sha ka juvenile home. Ha ka history jo ka Meghalaya la ju yo sngo sha phang ki ken hon le no ki ba pendan kam le ki Khynnah ban long kum ki khot jong ki handai ka ni ka de ka sien baning kong e bo Khynnah ubadang hapo khat prasnem un long nong yalam ka ken hon le no. Kai ka ba pen song khia jing mod ki pulet ka long ba ki khot ki bala sha kem jong ka te ka ken hon Nlcn ki de ni ki jaka kendong kumna Jante Hills, West Khasi Hills, Ribhoy bat katu kat ni na East Khasi Hills. Uteu he pulet lo ong bakani ka de ka kam ka makhia bahana ka benta ki pulen hadian bakila lap baki babun ki dikhot ka Nlcn ki de nong kendong bat kham tam hadian bakila yo ya ki khubor sentiat baki don nap deng jongki ki bala thmu bale chana gelan ha ka jan mi jong ka sengi Pule ban yo ji kai ha ki kap tu ka ni ki seng ha ka jing penan kam mi ki tiar sian. Nalor ka taw la ya thu bagi te ki bala syakem ki lapan kre ru kumno ban yo thi di ki tiar sian bar ki kuli na ki benta ba pher jong ka than cha te la mi ngi bat ban bu ru ya ki jaka ai ji kai ha khapu jong ka India bat Bangladesh. Uteu he pulet la ban rap da ka ba ong ba wat la ki la dep ban kem ki ba bun ngot na ki dang thwat shu sai ki we kham tam ya ki tu ki nong ya lam ki nong be tingka bat ban wa di ki jing ya dei ha preng ka te ka kenhun bat ki we bat ki seng le no. Nalo chairman ki bala syakem ki deu commander in chief, general secretary ki area commander, recruiter ba record keeper.